kopera bayid hautrai Jesus Christ. Ka gospel mendagasngi kawanra hakamajangi ya ka Sabbath challenge. Haba don arli yang hangne ban challenge ban Yakob ya ka rukom ban le ya ka Sabbath ya ka rukom ban im ya ka Sabbath. Kawe ke liang don ujisu bat ke senran jangu kiba pinken ya ka Sabbath hana ki Pharisee ki ong ujisu ukrshan ya ki apostol jangu ke senran jangu ban pinken ya ka Sabbath. Kawe pat ke liang ki ong pim pide ben sumar koi ya ka Sabbath ki Pharisee. Bad kane kalongka jingya khop. Bad ki Pharisee ki kinno yaujisu bad ke senran jangu namar ki pinken ya ka Sabbath namar ki bam. Ki bam kumno ki bam da ka tarjib keo. But katkum ga jimbatai jongi Pharisee omlong ban bam wat haba ki tengan. But ban bam kalongka binta jongi iwei paiwe. Bangoro mangi ni tengan. Om don iweru balait na ka ching tengan. Ni baro ngi don kam ban bam haba ngi tengan. Ki apostol jongo Jesuru kilong ki brio. Bad kiru ki don kaju ka jing snow hapa hitungan. Badu Jesu kershan yaki namarba ki bam namar man ke brio ke batengan ki don kam ban bam eye. Henry ki Pharisee kila klat ben yo I ne ki klat ben ken mau ba kiniru kilong ki brio bad ni de ben yisne. Kang ne ki Pharisee ke bakala lada ki yo isisha kine ki apostol kini ki senran jongu kelatengan kide ben kot ing yaki ben terwa bam yaki Henry ki kinno pen ban yaki omdon mano bashu bam kai Henry ki apostol hangne kelatengan kelabam te kai ka ba ka don kam yaki ke jingit isne Henry ha ka jaka ban it isne yaki ki kinno suniu yaki Bad ki kran behin. Bonsin kane kalonga jinglong jambon ki beriu. Jingit isne omdon. Henry ngi bat bun ki ke baro kababam traikam hakamat ujisu hakamat uble. Pharisee kilong ki beriu ba om baki nangba ya ka ain bad kila im ya ka ain bad kilong ru bakindiu ya ki wei ban burom ya ka ain bad kilong ki ba perking ro ba baro kin boat ya ka ain Henry kadba kidang im ya ka ain kila dono jingit isene bad kila pinsape ya ka jingkar ko oble halo jonki bad nanda ujisu kershan ya ki apostol namarba kila bam hagasngi Sabbath namaru Jesu ulas ngautu kaya ka jingkwa bad ka jingtumu jangkane ka jingong jangkini ki Pharisee Badu Jesu ong pe ha ka Bible ha ka jutam barim ngila banyo I udabit ulabam ha ka sngi Sabbath omde shubam Henry ulashim upu peni bala IT bala bu kerpang tang nagapinta kilingdo banbam Henry ngim yo I ha ka Bible hangno ba ong uba udabit ulalepop namarba ulabam upu peni Haka ju kadur ujisu udang penken mau ia ki Pharisee siapang ki kam kaba ki lindo kile manga Sabbath mangi Sabbath ki kamram jongi lindo kilong kalong bakin shet upu peni ki penkre ya ka duwan ki peniap ya ki kun masi ne ki merat bat pelong ya ki langkinia naga benta ka jing mane uble. Baru Jesu ke liye ki khato kini ki kamba ro haba kaba ki lindo kile ha ka Sabbath kamlong ki kamba penken ya ka Sabbath makiru kile kam bad ben penyap ikimasi ban ra ikasnam ban te ikasnam hagaduan
But ban chat ya upu peni hato kine baro kimde ki kam. Hato haba ki le kum gini ki kam kim shimla penken iya ka ain janga sabat. But ujisu kili ki hangno kato ha ka Bible kilindo kilale pop haba kilale kum gini ki kam kum gini ki rutiniam. But ki Pharisee kim don juba. Nangda ujisu larangi pule shishu ngilaban yo I ujisu Yakob biang batki ban kele hato haba ki mara jampi ki masi jampi ki hap hakat tliu hato pimse yaki ne pishu ino yaki hangdo lada de hakasabat hato pisha yaki mara jampi ya kaspa jampi ban jot lada de hakasngi sabat pishu shong dakaba pay badai kasngi sabat ngimla ban say ya ki masi ne ngimla ban penim ya ka jingim jongki ne kano ka jingjot kaspa shumudur lada ying jumpi lada de ha ka sabat pishu shano ya ki ying jumpi kan jot kane kade ka rukom ujisu kli ya ki Pharisee ban penshahi ya ki ba ya ka ba pi ong tang na ka benta ka jimman toy shimet omde namarba pidon jingisne jingit isane bun sin ha ka jingem jongiro ngilong ki brio balong kubne jisuang kasabat kalong kasni bangide ban le bha ye kiwe kasabat kalong kasni kabangide ban le isane ye kiwe ni mane ya uble kanamba ngindup la ban le isane ye kiwe ngindup la ban yid ye kiwe ngindup la ban le bha ye ka jingem jongi lada ka jing mane jongi lada ka jingi do ble jongi kampau hakata ka kamba bha den te ujisu ong pim shimla rake sabat pin ban ka jinkinia jompi kalam seiso kindiatru kane kade ke jingyakop kaba ujisu labo hakama jongi ne ki Pharisee kila wan kinno ya ujisu namar ki senran jongu ke penken ya ka sabat buon sin ko himmen ko para kibriu kiba penbana ne kiba batriang kano ka ain kim shimla don kane ka jing sautu haga jingem junkie wad mangi kiba mane ya oblai wad mangi kiba duai hakama tu oblai wad mangi kiba kren bangi long ki kristan catholic ni don bon ge benda haga jingem jungie ngile kum ge Pharisee but nagabinda ke jing bondoi shimet ni koloi ban le kano ka kam henre haba poi ya ka kam isene lese ngi sange ban ni wanra ya ka ain ka batimai ban taulat yangi bandup kang bandup pinken ne pindo jinkarmen kane kade ka jingkot ko jungu jisu minda kasngi nagabinda jongi ujisu la wan nagabinda ka jingit isene om nagabinda ka jinkinia marwe kalam jingi disene kalam seiso ka jimmane marwe kalam ka jingi disene kalam long ka ba seiso ha ka jingem chongi de naga ta ka dao ujisu la kli ya ke ne ke jingkali ha ke ne ki Pharisee de nam ka ta ka dao ujisu la Yakob bat ki Pharisee ha ka jingem chongi ro bon sin ngilaban yo I don bon ke binta kumne la de ha ki inga sem chongi ha ka jinge de chongi shilok haka jinga de jongi bat ki kon gekti jong haka jinga de jongi bat ka balang haka jing shikri jongi ya ka balang lese ngiru ngilong ki brio ba batriang ya ka ain kalam da don ga jingisene kalam da don ga jingid isene ti haba ngi im haga ne ga dor jisu ong la kendai yangi na kama jongu kumbau jisu la hindai uble la kendai ya ki Pharisee bad jisu kod uveri ni vei pai vei Malong ke ba impura ya kane ga jingkot ka jongu bangindup la ban I shirham yau jisu bat kana kata ga jingi shirham yau jisu ngila ban isune ngila ban lebha ye ki vai bat lada ka jingi jisu kalam yalam yangi sha ka jingle bha ye ki vai ngimdeshu kristan badon ga jinglong uplai tangin duai ha gane gi ukerish bakui ban pinkantang ya ka jingim jongi pinkantang ya ka sabat pinkantang ya ka jimmane jongi kramba ngindup ya sirim badu kris hamalla ke benta jonga jingim jongi jisube it kharko khardo yangi pensle yangi bangindup la ban lai luit nam bauro ke jingseniyo bauro ke bor ba khanglat yangi ban it yame ban it isene yame ha ka jingim ka jongi
Enya ro ya utrai Jesus Christ. Chino amlai chino. Amen.